No, tiki ajing mo. Komentaru, Andre, banga. Ada one page ka live chongal dam song tenat na ya page. Tengala si tompa coba bon gibre ki bang be pidon hajil ma. Bon ki bang be pidon hajil bisa sejel. Kom to tinga ku akan mala live ngadan hai. Bon ki bang be pilik kemet kita ngaku bela ka jing ong ka jong fi maka kam ko mangale ngakam trei. Bon ki bang pat Babe, I want to see you because I am break up my boyfriend today. That's why I want to see you. When I see you, I am happy. Tiki ong kum sama dengan lek kum no mga tinga pat ngan hab ai em ban support jela ki jong ki fan nama da ka jing support da ka jing viral ka bejonga ngala da ka jong dai maki pat ki ben kiu yang dengan lek kum no pat endang lashna blog akan no ka pot ka maka ka jing kiu ka jonga blog Wat nung pet dalam song tenan on pet ya live jonga waram blai teki on kum ta te menta ngasitom ha menta pet ngakluit met ha menta kasngi ngakluit met ha teng baki ong yang one live nama meneng alitre ru em alitre jubor nama ngaklem klan teng alitre jubor tamang ayo si bon ha ki comments lani kita ki inbox ki jonga biwa ong babe I want to see you babe I miss you babe I am break up with my boyfriend that's why I want to see you babe please come live Teki ong babe I'm angry with my brother even my family when I see you babe I am happy babe please come live ngan lek ko no ti nga haban wan ti nga sitong hiwa pala nga sitong ha ti nga haban wan hi live te ulay sorry wasoi nga sitam ha nga klem di kiat nga klem bu ai de tang mga sitam ha ka jing sitam nga don marway po Bangalore de ka jing sitam em ka ba nga hapan nga kwa di at nga hap ki pe la ka jong ka bor ban ti at nga kwa da wai nga su ko le perlok bang sitam pala wan nga yang le hospital lang sin da wai tian mo to nga kwa bam ti kila ordan ki perlok ti nga so kata but abang athia reng usam la jeng ula ong na banwan no si jong on mat phashi tam palat tang ba ngaso thu ba ngasi tam ba ma tang ba nganom le tu jina he sakta ni ngasi tam si palat ai ngalo kun ngan mit na jo it's okay Bangalore is very very hot that's why I don't want to wearing a lot of clothes like jackets something Oh my god, ngasih tom pindah teban na yung kajing kloy te ngasih tom pala napang pala tamba pa ki kmat la sin na long bola bu ai ta mga klem bu ai de mga kloy kimet ki khat de mga kloy sipang ala kloy sipang ala ngalas ai sipang ala kloy sipang ala ai sipang ala kloy sipang ala sai but sipang ala kriat sipang ala sai but tang na kadaw ba ngayo si bun ki comment na po inbox ko jonga tiki ong ban le live tenga klem ban seban klem one life nama ba kiki rukilo ong bed ba one life tenga pat ngamban sere tenama pa ki ong beb pidon hajel dan hajel mau ki ong tamo boro tenga scrolling no iya taka jingdan jonga hajel nama ada IFIR kam menteri kam masuk ong nama teki baro iki comment na niki fan ki jonga ki kwa banyu i ka beb tika don hai teki wa banyu i ka long ka beb kum no teki don si bun ba ki comments tinga khan le live mental license of ni number ba ki kwa banyu i ka beb te beb where are you beb pidon cha i beb pisa sejel beb pisa be ying te bun ki bangayo ki comment ki kum ta ki comment te ngaro hakajing support jong ki inbox ki jong tinga wan halai menta em ngasih tam nama menta dan live ni ngayo pang ki create lani ki sheet kum tai te that's why I don't want to come live but you know that life is important because when I have any problem comment he give and she give lot of support for Beb is bad but comment is good but when I am angry I'm angry with comment too much but when I am angry with me why I have a bad comment I have to talk like yes my also is not good because I see a bad comment that's why I don't thinking about comment is good and bad is good I don't to say something about bad again because naman ba nga ong yupi mo
te baro ki ong yang ba kwa yo e ka beb ka don ha e ka beb ka la sha IFIR ka don ha e te ngaru ngasitam ngakhem le life hendrai ngasitam itu o fingam te ba don ha jel ngam te don ha e hendrai ngasitam sebab te ngasitam sebab pelat te ngasitam sebab te ngai e ngam na sha jadi bau nama itu kita sobat itu nggak sha jadi orang yang Beb, I miss you. Beb, I want to see you. Beb, please come lie. Beb, I'm break up with my boyfriend. I see you lie. I'm good. Beb, please come lie. Beb, I'm angry with family. Beb, I'm tension in my job today too much. I'm angry with the owner. Beb, I'm angry with Malik. But Beb, come life. I am happy to see your life. You are my important for me. But yes, you are. But ngan ong ya fika wayam phi ma phi ser kwa ai banyu e ka beb kita ke besun ya ka beb ki good morning beb. This not good morning today. Oh my god, kampat ka good morning mata. Tiki ong yang beb. Asya sejel beb pila sya be ying na matang ki video ki besu that klem ki dawem. Je ki ong yang ki perthai le ka perthai bro ko tiki kwa ya man yo e bangalong kumno banga im kumno. Je ki kwa kai man yo e beb pila sya ngat hajel te ka jingat ajo nga hajel te ngadan ha e te kwa padon pensai te beb pidon kumta pilong kumta beb pilong kumta baro e ki kwa bentip ka beb te ratip e baro e ki kwa bentip ka beb tata jing tip jong fi ka beb em kamut ba ngaru ngan one life hi ngasitam kan no ron rei na benta ko jong fi ngasitam sebab pelat ngi tho ya fi ngasitam kita ki video ki besu that apa YouTube klem ki daw klem kayo banyak klan berkabet te kamut ai bakin kamai bakin yo taki money na po YouTube na benta ka jong ki hindi ka jing sup para ka jing im ka jong ki ka sa po ya ko ka sini bakin yo ka jing jan ko mga arong ajin jan na benta ka jong nga like free ba nya benta ka jong ki it's okay good for bab it's not like you thinking a bab is not you do like ki ong yang hapa make halaya bang khamet ki ong yang bang longkom ta ki ong yang bang longkom ta but ka jing sok nga yo ba na ma klum ki kam bang klum le em nga hun be kem sim ada ki ong yang ba kenja ya ka bab ro em nga ro ngawan be ja life oh my god English yes dangam nang English MPP la ban ong yang bangam nang ban ken English ndey to ko jing bom nang bang jonga ban ken English ngala ban pen bet ya to jing keten ke jonga khnang ban ken mau sa to ko jing pen bet ke jonga so smart oh my god thank you so much ngaru beb makan ja palat ya fi bata ka daw ken nada ka beb kam kerja live em baru bagi pekerja om deh blog amen menta em don kam su tang na benta ki komen ngasni ko jinglong hadu bangan dawi poikes hadu bangan famous ka video tika mod menta ngam don kam su yakinong shun ngan su blog bet Lada bun te bun ek ken thai ki basun bun ek ken thai ban ki sin rang ti menta bun than hi re ri bun ek ken thai basun ri wala kata ro em ngong ye phi ka wen nga menta em nadu bangala IFIR kom to kajing perkhat jonga em nasno thu yala jonga khlemle sniwa khlemle kam ngaslo kung bangale khams ni wi hindi nga dakat pang yung simen nga siya kano tang na benta ki comment mga kren ben kum nim hindi ki basun dia nga what comment be ke comment dai pidu ban pe ka live jonga pidu ban pe ka live jonga ka jingdu ban pe ka live jonga wat mut banga nga ka dai ka nong kendong bapli nga dai ka brew ko babi ngam nang ban ni on block si ban to ban ta ka screen ngam nang pha hindi la ngam nang ro ka jing block tinga nang ma ka jing block tinga nang ma wat khusla ya kata ka jing block tinga nang
ngas ngotu bahaya la jong ka jing im ngadakai hadu kane na benta ki komen ngakan sniu hadu kane na benta ki komen ngakan benje no yeno na benta ki komen dai menta ka jing im ka jong kam long shu kumba pi kwa man kren kat ba pi man ha ka live pu jong pi kren ka ba pi man kumut pindu pe ka live pu jong pi Henry was ngoi ngate kanang blog tak ba biang ban Henry hoi tang ban ngade khna no dong ngade ka khna tat do ka khna rot ka khna cũng đây cũng baphi mut henday si sin bangala blog tengah nang ban blog ban lay pli biang ni kata jing blog bangala de blog tengam nang rama dengan nang ngam nang hero ban lay pli blog sa si sin ngalama bangayo si pun ba ki comment bang pilih blog kum cai ba pila blog kum ni babe you block my account babe you block my private account. Yes, it's good. I block you because why? You can't remember what do you text, what do you send a comment, and you remember this point, and I know that. Pihak mas ngoto, kem ki daum de mas ngoto kulumar. Ki ong ha inbox, kisna da way kang tamang yo pet ka live fu jonga. Babe, please you to account thamai ki jonga phimut ba. Ngan yu ke man yung pila text kunta kamot bangan pli no ngan map no ye pi kumbaga video jo ngaru ka balai labate viral ngaru ngam laban map sisin bangala de ble be banlit pai biang sisin la syo sisin balayap ban lit pai sing biang ha to ka met yap bal de yap la syo ngaru sisin bangala blog ban on blog biang ngam la sinada wi wa kaung thamai khnang ban yo pe ka bab ngala ong ya pi text kat pa pi man de ka jing blog dengan blog be ka jing kren jonga am dai banga thok sin ba pila pe kai sin ba pila kren jot kren ai ken okay to ken pass to what one re hapo me kan liahi okay nganam one re tang ba wat pe ka live jonga nakaba pin sniu jing long yela jong si med em dang la pa pin nai pe ka live jonga blog pa okay ngan blog am dai banga thok pi mot banga thok se ngan blog to khi lei men ta las ngotu em mot banga shukran kai se ngan shukran kai re nama nak comments nga kelas new hadu kane nga kelajat hadu kane klem ki comment nga klem kelajat hadu kane mentari nga sutu la ka jong ka jing ngam jujot kelumar hang no ki bag syukan new mat ya kren